Kaktin ke jong blai ka ong menom ikwa ya ke e ru ke jong upara marjan jong me ong kaktin ke jong blai lada bi apai ban nga na ke kitab Exodus kalau nang ba arpo kan khot bakhat nyo pin lap ya kata ko ong kumne men om ikwa ya ka ying upara marjan jong me men om ikwa ya ka tunga upara marjan jong me lemne yaw mrau jong u lemne ya ka mrau jong u lemne yaw masi jong u lemne yaw kada jong u lemne ya ka ru ka badai ka jong upara marjan jong me ong ka khtet ka jong blai hang ne ka khtet ka jong blai ko ong kam bit ya ka jing em ka jong a ba ka jong pi ban ikwa ya ka jong upara marjan no jong a ba jong pi lada ki don ka yeng ka sem wala da ka long ka tanga ka jong u la ne ka kali ka motor ka baro ka ba ki don ong ipi ka khtet ka jong blai ko ong men nom ikwa ya ka ka jong upara marjan jong me lada pinom la ban yo da la ka jong ka but ka bor ka jong pi wat ju ikwa ya ka jong ki wei namar ka pen lek pop ya ka jing em ka jong ab jopi da ka banga bat pi ngi ikwa ya ka jong para marjan nu jong ab jopi teng teng ka pen long ka ne ka jing bom sngau hun ha ka ka ba blai ukur khu ha ka jing em ka jong ab jong pi de namar ka tang ikwa te ya ka jong ki wei la dang is ngau hun ya ka ba blai ula kur khu ha ka jing em ka jong ab jong pi ngangit skam bangin nom ikwa ya ka jong ki wei namar mi ngau tho ban ngis ngau hun ya ka ba blai ukur khu ha ka jing em ka jong ab jong pi don bon ha ka jing em ka jong ab jong pi pat bangim ngau hun ya ka ba blai ula a ya ka jing em ka jong ab jong pi la da pi don ka mobile android pi kwa sa ka iphone lada pidon ka bike pikwa sa ka kali lada pidon ka ying plang pikwa sa ka ying ten lada pidon ka ying ten pikwa sa ka ying slap ka ying cement ha ka jing em ka jong pi ka jing em ka jong abu ka jong pi kum gibril kata ka jing em ka bom jukut kita ka jing kwa kan mau ka ten ka jong blai ka khang ka ong ba mennom ikwa ya ke ru ka jong paramarjan ujong ab jong pi don bun gibril la don ka lok la de kwa sa ka tengah jong ki paramarjan kwa sa ka wei pat ka tengah la don ka ying la de la yo i ko ying gibril long om de kwa sa ka ta ying la don ki kali ki motor tang bam hun ya kata ka la don kwa sa ki wei pat jong ki wei pat ikwa ka jing ikwa la lot habang ni don ya kan ke jing kwa la lot kan ya lam mingi sha ka ban jot da ka jing em ka jong ab jopi ka ban kut hing ong pi la da ka don kan ke jing kwa la lot ka jing bom hun na ka jing em ka jong ab jopi kan ya lam bit sha ka jing jot balai stenga ngam yo dap tang na ki jing kali balai stenga ngam yo ku yo kitei balai kitei ki yo ngam yo kwa abom haba pisgo thu aba onam la ban yo ya ka bang ngi kwa teng teng ka penlong ngi bantu ban thok ban syukur haga jing em ga jong ab ga jong pi de namar kata ken haga jing em ga jong ab ga jong pi wat ju long kita ke baju kwa ya ka bangi nginom la ban yo dala de wat ju kwa wat ju ikwa yu jong ki namar ka ba ikwa kam de ka ba ikwa pikan mau ya ga im hak per eden ka kwa te ka ikwa ban bam namar ba syaitan upen shoy ka haga ta ka dur ka ba ikwa ban bam namar ba ne so ulong ba bang ba thiang lada pabam yung ne palong kum giblay pala ban tip ya kata ka jing shisha palong tik kum ja giblay ka im ka kwa ban bam ki abam yo taw so ding adong ka dei ha kata ka dur tik lada ngi ikwa ong ipi lada ngi ikwa ban le ngi ikwa ban bam hentai ka lada ka pop dei namar kata wat ju ikwa ha ka jing im ka jong ab ka jong pi wat ju ikwa namar ka dei ka pen ikwa alam yang ai pi sha ka ban jot ka jing im jong pi ka im na ka ba ka ikwa ban bam yu tu so da ka ba syaitan u pen shoy ka ba ulong ba bang ba thiang bala da pi bam yu nu so pilong kum giblei de na mar kata ka im ka kwa ban bam yu tu so haba ka kwa ban bam haba ka bam ka hap no de na mar kata ka jing im ka jang ba ju pi wat ju ikwa ya ka jong kwe da ka ba nyi ikwa nyin hap no ka jing im ka jang ba ju pi nyin hap no ka jing ya dei ka jang ba ju pi bat utrai de na mar kata ko ki shakri ka jong trai wat ju ikwa ya ka bom dei ka jong pi wat ju ikwa ya ka ba bom dei ka jong pi lemne wat ju ikwa ya ka ba pi pinom la ban yo da ka bor la de na mar kata ka yalam ya pi sha ka pop ka pen le pop ya ka jing im ka jong pi teng teng ong pi da ka ba kwa ya ka kali jong ki wei pat ka penlong ingi bantu ban thok ban syukur da ka ba ikwa ya ka tengah jong paramarjan ka penlong ingi ban klim da ka ba ikwa
ya ka mobile jong no ka ba kamrang dor ka penlong ingi bantok bentuk dei namar kata ken ka pop ka yo ban rung ha ka jing im jam pi tang na ka bangi ikwa ku maka rung ha ka im pada adam ma itu ka por dei namar kata ken mau ko gi shakri gi jong trai bangin nom ikwa ya ka ka ba dei gi jong ki we henry tongin long kita ki ba sngeu hon ha ka ba ublei u kurku ha ka jing im jam pi yo ya ka ni ka sapti ka ba ngi phong ka dei gi jing ai sngom ha ka jong blei ngiyo ya kan ka phone gini ki mobile ke bangi don ke de jing ice ngobha ka jong play ni don ki kali ki motor ka jing em ke jonga bo jabi ke de jing ice ngobha ka jong play ni don ki ying ki sam ki jaka shong jaka sa ka bam ke de ka jing em ka jonga bi ke de jing ice ngobha ka jong play ni don ya kan ka met ka shet ka klan ke de jing ice ngobha ka jong play tong in long ke da ki sngo hun ha ka ke baro ka ba play u ai ka jing em ka jonga bo ka jong pi what I begin long kita kibi kuat la lot what I begin long kita kiba ikwa ke jong ki wei ha ka jing em ka jong ap ka jong pi ngai skam ba la rang long hakum kita ka dur ha ka jing em ka jong ap ka jong pi ka jing em ka jong ap ka jong pi kan poi sha ka ban jon dei namar kata la da pisgo ba ka jing em ka jong pi pidang kwa ya ka ka jong ki wei pidang kwa ya ka jong para mar jan ka jong pi to what kwa show pai no show try namar ka khtin ka jong lai ko menom ikwa ya yang sem jong para mar jan menom ikwa ya ka lok ka jong u menom ikwa ya shakri jong u menom ikwa ya ka shakri ka jong u menom ikwa ya ki masi ya ka ya kada ki jong u ya ke baro ka khtin ka jong lai what chu ikwa namar kal nya lamingi shakaban laptop dei namar kata la da pila ikwa rung oi pi paino shop try ma pinom ikwa shu e kata amen dei namar kata ai ma ka jing em ga jonga bo pi ni sgo hun ha ka ek bo try ukur khu ha ka jing em ga jonga bo pi ngei scam bo try ukur khu ga jing em ga jong pi ba ngei scam ru ba pinang ya share na mata ki perlo ga jong pi ma ni ga video na ka long ga jing ukur khu na mata ga jong pi blai ukur khu pi ba nang ya chaprang ga jing em ga jong pi ma pinom ikwa ga jong ki we hen pin sgo hun ban ha ga ek bo try ukur khu ga jing em ga pi blai dong yo ko brom blai dong ukur khu pi amen